Yano pi ibit banpa sa assembly na umroy constituency hagani kenti kwa mata. Uba George Bilangdo uday MLA jong ka umroy constituency wala pandep ya ka jingpule haga graduate professional kumancu kedawang ni Uba George ula yakuni ke election hawa jakat pra naka tiket jong ka kongres mat ula pelim ya mangai lang dhar haga tu kapor mat hadin ba ula job naka tiket juga kongres hadin kat tu kat nisnam lembat ke bai ke prolog MLA kat wai ngut kila rung no caka TMC apa ka jingalam jong Dr. Mukul sama but how are jar apply Uba George on yakun ya election MLA naka tiket jong ka TMC uday wai naki nong mikmat batbit bat ubaju ya side bha na panta ka jinge jong ka constituency bat jong ka jalahi pro ka wai la ka leng ha upur usam ka puli puthi ka yo kam yo jam pat ka jing cha thombor ha ki bor sarkar ani ha ki bai pat ki jai benru udai ro wai na ki nong mikmat bala ban pen inya bat ki menteri sarkar lani bat u chief minister sawai pat kurtong utau dei usamla daman bait lamare badai ukun jong uma ngai lang dhar uni usamla unya kun yakani ke election na umroy constituency na ka tiket jong ka NPP bad uni unya kun persya ayo Ba George Bilangdo bad ki wei pat ki kurtong jong ka umroy kaseng kongres kalong kaseng kebom don dan Malaysia kani kesamai bat kalau do bor sipor andai da ka jing tres tom jinglen nandi jong kinong elam apo ka jing elam jong uba kan sunai chpala kalau pasyang ban penying kertong hat pabun ki konsumsi bat ha umroy kalau penying ya iba stan lebes rembai ban yakun persya ya uba daman baik lamari bat Uba George Bilangdo